Tong ang kala long ka jingker ku ka kraw yu fi habang hikai sipang kani ka topic ka bang ay ka teng ka ay ka mapidon KIWEI kim don satya kani ka topic ka day ka bang dakwa ba pin perkhat bahala ka day ni em da pait na ka bible pelajing mut ba ato kani ka bang kren ka don kam shisha na em ka jing em jong fi namar ha ka jing sham jong ahi ngayo i bagaday ka way na ka jing hikai ki bedon kam palat agi na ki sngi bangin wat yala di ka ay ka bangi dot na ka jing em Shwai ka bangan ya chikmat ngan ay fi ka way ka jing kren kindiya fi i ha ka ri ka jingi kham tam le le ka jingi day ba ka jing shakri play namar bangala shakri yo play la ka tu ka na paus nam ngala dan ngi jaka ki prepare but ngala ya a jingi kai ya ki priyo ki bon jat bon rukam but ngala poi shaki jaka ki ba klang jongani ka ri ka si ba jantia but ka way ka banga siyo i ka jingyo i jonga ka day bangi kibriyo ki ba hagani ki ri ka jingi ni dan ki jing ai ki ba nau play ki ba kham karpa ngayo iya po ka ri ka jingi dan shibon ki briyo ki dan shibon ki eki po jongki kham tama ka jingi day jong kam jong ka jing shakri play ha ka jingi ai ti jonga ngayo i dan shibon ba ki briyo ki bangala dep yo i kum ki briyo ki bala long ki mo ye ki bo play ula bu ingi bangin hikai tin ki jo play bangin yalama ki way bangin sa bangin yarap ki way play ai hangi ka ta jingyo i but ai ka jingyo i jonga ka bakan jaman sim ngatang sia kan do ki briyo tong kum shibnai arbnai laibanai ngalai tu ye ki briyo ki badon ai po jing em jonki henry ka way ka ba pinling ai ingi ka dai bangayo i begitu ki briyo dala de hikem yo i ala de begidon ai but kita ka penlong iki bikin penle no ai kai but usai tanu nyele i ka ban pen lap miet iki diki ai but nang tade usai tanu nyele i ka ban spoil ru what i kata ka begidon ka ban no blay ka jing em choki na kata ka daw nga kwangan ong ifi ka penlong ya nga habang ayo i ki briyo shinrang bat kentay ki badon ka jing la ki don ka jing ai ki don ki ai ki kraw po jonki Henry nda habang ayo i biki penleno ay no ila de diki eki bikin japertay daki eki bamya day satyabat ka bo blay bo po jonki but abaki shimno da ka way pagkaray ka banle e ka way pat ka ika bang amut ban onga ka ni ka pol ka day ba u play haba ula bo kum ta ka jing em jonki nda haba makikim yo i ka penlong yo play but what yangi ki bishakri yo try ro ka sngaw leno ay but ka pen sngaw si but kapen mo kapen wit ru kindiat namar haba play udan ga jing em joki don kam mi ka ban rap iki bakila ban long e dai na ka daw nga krene ga ni jing hikai banga saong ba ni jing hikai ka don kam ngi mita ba kat ba nang kren nang ne ba pindup yo jing hikai ba pinum penano ka ga ba pidana ga jing ba pinum bread no ka ta jing kor dor ka bo play ula tap aga jing em joki namala da fi penleno pisulap miet bet ki jingbon kam bet ki ek jing em pisulap miet bet ki bubon ki ek jing em ha ka khat do ta jo fi kala kot ka bor met jo fi kam don por sho na ta ki sngi ki snam jo fi kala jan kot bet fi la da fi kindit pat ha ka por ka ba mdai sho kaleno ka to jing don barok bo pidon ga jing em na ka daw na krani fi me ga sngi ba pin sngo tho yakne lingba kne ki kitab nong bishar kala nong ba khindai ya kabangan keren biang ngala keren menin sipang ding olip menta singi ngini pule biang ngini kitab nong bishar ko nong ko bakindai nganam pule shu na jrong nganam keren shu e ga background jong kana mangala keren menin hanai to ngini pule na ga khat ga bahnyo ko ong ngini kistian tiaba kila yetkhu e ga ta hau jutam ula lek bat ula yang khli ulum girasim bat ula ka angru bat ula perta ula ong kito snap yang api ginong shikam ba u play un snap ye piru u ai da gani parables na ongi ka ga parables lani ka ta ga parshi kuren da gani ga parshi ha rukom da gidieng ye kinong shikam ba du kuren da ga parshi ye gidieng kum ye ga jinglong jing em chigi but nga kwa ngan pen i fi ngan puli ka kum bagalong ka khat ga bra u ong kum ne u jutam wa shi sen gidieng kilalet ban tungs e malor jonki but kila ong how ding olip to sin shar mame halor jongi
Henry udiang olip ula onga ki hatongan ino mo yala ka klen. Da ka badanga ki penanburam yo blay bat yo brio. Bat bangan net kawe shani shatai alor ki dia. Ngala keren menin sipang udiang olip. Bat bona preng jong fi fila yo jingman toai. Naman ngalawan ra kambania yo udiang olip ba udiang olip. Uklem tre yegene ke jing terwan namar balai uding olip utip yela dia ba udon ke klen ka ba penmi ye ko penyang bat ka ba mi penmi ke jing slero bat ka ba thang ye ka ban wan ra ke jing shai ke temple bat ke jing pen slero na ka penyang olip ye ka ban pen sle ye ke kam ye ke priu ye ke tiar gitar ke ban penan kam na ka ke kam ka ba kentang ka jong play bat uding olip usngol tho yela dia ke ebo don bat nang tade uklem ino ila ka jong ka jaka te tong ini puli menta ujut ham uang kini kitina bagi diang kile sau diang olip bara bu diang olip ukenta pi puli ki khat ka basipau ka ong kumni ki diang kila ya let pat sau diang dembur bat kila ong hau diang dembur ale mame to sinshara lor jungi henrai udiang dembur ula ong ki hatongan ino mo ya la jing tiang bat yelo so ba bat ngan let kawe shani shatai halor ki dia fi ngakwa ngan kran menta gesni sayang nu diang dembur bat ngan penkut rutang yakni hi menta kari ke hakini ke part 3 ka bang kran hakini ke voice ka ba kandai pupra fi ke ega bang ngakwa ngan ong fi hakini ke por ke dei ba fi dei ban snot ho ba uniu diang dembur ko mu diang olip udon la ka jong hi ke jing snot ho but ke ega bang kran hang ni gadai ke ega ba KIWEI ki dan pipim dan ani ke ega ba pipi dan KIWEI kim dan hang ni vin snot ho ba ke ega ba uding olep udan uding dembor dan ba ke ega ba uding dembor udan uding olep dan fi dai na ke taw nga kwa ba fin snap ba ya gani ga bangani kai ya gani ka parshi ga ba jut amukuran haba ki dieng ki lek pat shauding dembor Shuaya ka bangan pai shau ding sha gani ke jinglong jong ding dembur ngan pen I kendiat yo ding dembur haga bible ngan chuan ra tang kendiat nganam kren jrong na marada nga kren yo ding dembur ye ga jinglong jong u lani kita ka moi ke jing tmu jong play ga bible ding dembur ngala man ong kandai ga series ke jrong na kita ka taw ngan chipin I fi yo ding dembur fi la ga bible ning kong e dei hadien bo play umut ban be no iki yo adam ke im hadien bakila tip bakila laptop bakila mi no na kita ka pertai ka bakin jaman semi ke bangla kren tanga gidi voice message but nakwa ngani if ngani to if hadien bakila mi no kila yo I ki khamat bakin do bara bakirong shigani ga natural world shigani ga pertai ga bakin ja do ka bangaba mi mintangi im ndagila rong ki yo I la de bakilin khoi Hendrai kat bagi dang shong al tai eden haga jaka ka badan play haga jaka ba dan presence of play haga jaka ka bakin jaman sim kim yo I ka ek ek bakin do kim yo I ka jing lin khoi marsen mi na tai ki yo I la de bagi lin khoi but pi yo I nganom da al nong ai khot bible ye ne pi yo I ba ka banin kong ka bagi le nda bagi tip bagi la lin khoi u adam sngaw le ran ka emru ka sngaw le ran ki le ko ki le show ding dumbar Bara bagi let show ding dumbur ki khet de ki slajong ding dumbur na magi kham he ki tap de ke jingle ran jong ki shang anong fi ka dan ka message ke bakrawang ta rei ngan ong fi kan mau u ding dumbur dei u balabu ba un tap ye ke jingle ran chi u blay u klem plan da u ding dumbur ban tap ye ke jingle ran chi u blay u ta u bu da ka wei pat fi u I hang to blay u pani up do mrat but u shim da snim rat ban tap ye ke jingle ran jong adam ke im kani ka mot u blay ha ka bakin jaman sim kwa ingin in tap da ki ding dumbur ya ki ba u blay u klem plan gumta u blay u plan da mrat ka ba mot u blay u plan da lang brat u blay u plan ngani to pi hadien hi ka bakin jaman sim ke dai ba u blay u plan da Jesus Christ baun pen khoi ye snam jangi ban ka no ban tap no ye ke jingle ran ke jong pop ne ke jing im ke jingi ka ta ka dai ke jingi kai ke bangi inin kong e ba adam ke im adien be kila le pop ke la tsngo tho ba kila len khoi ki tap ye ke jingle ran jong ki
Dau ding dumber kan mau ke purpose ke jong play ke plan ke jong play yo ding dumber kam dai ban chu cover up kam dai ban chu top u ding dumber dai kumta na khwang na fi firu film dai kumta kan mau film dai ki brio ki bala bo ba fin chu cover up ye ke jing ba khla jong no julo kan mau play klembo kumta na khwang na fi dai tang da snam jong try ke ban pen khoi ki brio begin wan chi ke jing la ga mat ba begin ati la ke jong ke jing ha nganum kran e ye ke ta ha ni ke por na ma ke dai ga we pen ke khubor ndai nga shukwa ye ga bangan shu wandra kandiat ye ding dumber ha ga bible la pipuli u ding dumber filap ba u ding dumber ukran shibo na ga ktin ga job lai bare nga kran u ding dumber na man mentanga yo ibo jutam u poi shu ding dumber na pipet yo ding dumber filap ba ulang dawai ulang ga jinkiar na befinde puli ne kitab Isaiah ko nang balai po pradin ba blay ula jubab e jing duai jong Hezekiah din u Isaiah u let ban ong u pen bet la jong yeng din bu kala ko mo duai blay wang ngalap ngalayo snow ke jing duai jame ngan pen kai snam jame se khatsan tali but ngan pelat men ngi nong shun jame bro re de population u blay u dang ong pat yo Isaiah khele ong yo Hezekiah un ket shilimbong u so dumber but un ta na ka to ke jing mong ko na ka kechat ke jong kapamut bau ding dembor ki so jong uru ki long ke jing kya na khwanga no fi kani ga de ka don kam ba hala da fi la nga kren ding dembor na khwanga no fi ai ba ke jing im jing ka long ke jing kya ru ki prio ai pin long ke jing ka healing ki bo bon finum long ke jing mong finum long ke jing thot ngan sa pa shi ta shi bet re nga shukran kan dia u ding dembor u long ke jing kya ha ke jing pang ke jong we sikaya na fi pet ba na ga bible u ding dembor u blay kran shibor na mafina puli ya testament ga batama ya bu jisu kuran ding dumber filap ba ding dumber kuran ru utewru dan gi baong utewi ga jaj min Israel wa na haba fiu i ding dumber bu sap hosen dio but ul sei gisla fitep ba lior ga jan ba wong ni kiten na fila yo i ngene ukuran chipang ga jingwan ga jaw ba dai ne ta da ulang ko wen gi signal gi sign ko nga nang fi nganum kuran bu ding dumber ga jaj min Israel na dai nga ngam ong kumta na ka ega nga kuran ga dai u ding dumber ulang ka signal ai jing em jofi ga lang signal ki brio ai ki brio haba ki yo snow fi haba ki patch fi haba ki yo i ki jing em jofi ai fi ka dak fi ka sign ye ki bobon bagi brio bagi pet ken yo i fi ka jing wan jo try ken yo i ba ka jing em jofi ga dai ka ba kren bar bor shapang ka jing shekel play ka ta ka dai ka ba u ding dum bor ulang ka sign but hot nganum kren rei ya katang sukwangan pen ifi kum ke jing lam prang yunu ding dembur rei tong ini pet yunu ding dembur ha ke jing dei ke jing wan jong ini ke ding baro aga klau ban terwa ya uding dembur ba unong senchar halor jong ki ding baro kum balang uding olip ki wan terwa ya uding dembur uding olip ukentat ya ke jing terwa filap ba uding dembur ukentat ya ke jing terwa ngakwa pin yai shabat nga namar hagani ga porkat ba nan kren nga dan kujing pin ki na ublay nga nut man ong asno to bangan kren chua ye pi yakani ka jing kentat yakani ka jing kentat ka jing la ban reject ban kentat yaki jing terwa ki babakla ai kani kan dan na jing em jonga ba jofi nga tu ai bo blay un pala yanga un pala ye firu baya ka nuga bam dei ga jofi ka ba blay u klembo hi la da don ba wan terwa ba pinang yang ni ga jingi kai ka lang ga jingmin to fi nagini ki diem ki ba don bura ma ga bible ba kini kila tip yela dia ki don AA but kila nuot ban ken tat ya ka offer ka ba kham he ha ga jing em joki fi kani ga jing ken tat ya ga jing terwa ka don ga message ka ba crow palat haga bible la fin puli na kitab jinken tong ini puli kindia na kitab jinken kala nang ka ba arfo ar fin lap kadan ko jingja ga bible ka ba kibriu kilong ki sitam ban snotho ka balay ang sitam na mar ngan puli fin ga bible fi puli ga kitab jinken kala nang ka ba arfo ar ki kon Israel nda haba kila ya lenti ka bible ka ang dagili pay hapa ki pentha jang ki mowa fi puli ga bible ka ang ubala
usiem ukhol jong sipor ulayo iya ka bagi Israel ki Amor ki Moab ki la Shepting ki Brio na bagi la Bol ki la Khuslai but ka Bible ka ang ubalang ukhat yo balam ngan chukran kat upha nonglam ktien show balam prophet jong blay uba day prophet jong ka Israel ba unwan ba untim yang ni ka namar ula Shepting ubalak bakala khamrai fi ka taka dai ka banga kwanga nong fi ka ba bakla palat ya ubalak baule but ka ba pelingo ya nga ba ubalam udang entertaining ini brio nganam da kran ni ubalam utip baka dai ka ba baklan re pen summit ini brio play kuli wang ke ini brio badan bat me wito but ublay wang u ong iki begin no bale me bu ini brio ndai fi yo in da haba ukentaj ubalak sebab maaf inga nda haba ukentaj ubala me cingterwa ke ubala upha yeki briu ki bakhamdan buram na kapo sepor ya kaban terwa ya ubalam ba unwan ban tim me gejat in Israel namar haki tu ki por ke ei ke baki prophet ki kren kalong be but what lada ubala hey maaf inga what lada ubalam ukentaj bon sene ke cingterwa en rek namanum slam kan puliana ke kitab jink engel no ko ba ar naga de khat ga khat san kong ubalak ula pha pat ye ki rangba khambun bat igi ba khamtan buram ban ye ki tagi wai fi hangta fi new i balada fi kintaj ye ki jingtorwa na ki rio pat ba kesuk hendrai nda haba usatan upendan kam da ka eke ba khamdan buram hangta fin lap ka ketik igi jingmat kalau ke jingpen syai ka ba ba fin resist na fin le persha namar upha da ki brio ki badai ki dignitary sa ki hima ko jong u balak ba ki ki brio ki khama khmat le singa langan o upha de ki lanang krene ki si upha de governor upha de chief minister upha de ki cabinet minister le si upha de ki union minister ban wana ki yeng jong fi to muddur manga man tan ki wan ki brio ki badan na ki government ki central government ki bala pha de ka government ni ko ban terwai nga bangan le ke ba persha ga mon job le ngani to pila da wan de ki brio ki badan na buram kan de ba yang abangan reject ki kita ba balam udan na test but PHI wala na balam ukuntaj haga beningkong ndray pi puli hang ni filap ba hang ni ubalam na ubalak upha de ba khamdan buram ubalam uong gini kitin uong kumni ngakerpat ime wat shahi e pe ubalak uong kumni ngakerpat ime wat shahi eru e man penpep ba menwan shunga sebab ubalam utruwa kumni upha de ki badan buram ka utruwa ka de gini uong ngan pen ganti e me shi ka buram ka khrau e but iki barakat ka bamen o ngangan me nama kata kerpat ime one tim no ru igini gibriu na kabenta juga fi wat la daw balam uong da sintor uang ulay tu uang agi syakri balam la daw balak un ayang ada rupa ba ksiar kat ban pendap ege yeng jo ngamla let palat ege ktien utrai ka bu blay jonga ya ka ban le ka baret ne ka khrau ken iku mau kren ka badai Hendrenga kerpat di fitu sa pi hangi minta kami bangan yo tip utrai un ong ayushu hanga fi ula tip bakam dai setia kaman jong play ban time ke jat ban riu ke jong play Hendrei wat la da ong ngamla ban ya palat ye ke tien ke jong trai Penban wala da uang kumta udang pensamet ini beran burama ke yeng jong u kabamot udang yai convince you play ban pen bor you play bau play un syai un ma play kila wan ki bri ki beran buram kani ki jing terwa kila wan seban KAEI da uang u balak kan mau dong siem uang ngan kan te me ke buram ku khrau e bari ki berak ba men ong mengan le ngan itu fi hanta fi longu mishong ha ga flight jong ke jing pen syai fin kiwet sikil o salender kil o but pin spoy yang ta fin yo ilot ye ga buram ga balak un kentiu balam ang ne ula yo ilot e ga spa baro ula yo ilot e ga ta ching mentoy baro aga do bat ka kala drive u wala do tip ga de ga bom day ban tim ga jat sendrai u ong tong ini duai biang se si sien yo kom no play u sha nga bangan let bangan yo ikitai but for you play wana balam me snap ay ni kani ga dai ka baki priukim jus no to ngan pin shay film na yasi
Ublay wana balam na pipuli kitab jingken lang ba arfu ana khat ba arfu ko ang ublay ulawan ho balam met bula ang lada wan khat ya men gibriyo u ang kublay ublay ang kele lembat ki fi ndawla pen bor ublay ublay u ang u kele singap amo ngan pen e fi ne ang kele lembat ki pen ban ne kita ktien ni ga ngani thu ya me ye ga tai men ke fi balam ndawla ula kemen ublay u ang le singap amo singap ngan pen e fi yo pim snut ho fi kajing terwa yau balam kerega tes ke bakrau bat haba uduai hagni me ubleu onkele na fi puli gid khat ga ba arphel ubleu onkele na fi puli gid khat ga ba arphwe petnyan puli ka ongomne u balam ula khiedan step bat ula tejen na lor ka kada jo bat ula let lamba gitigirang ba jonki mowa mar ubleu onglet balam tawla yole Herek pika ba pelingo yang nga ba nga puri mensuai gini kadai. Haba ulet ba ublay ong kile ang khat ba arfu arpan ka jingbitar ublay kala me namar ba ulalet. Ban u angel utrai ula yang ele iwa galenti u shongol ke kadabar argut shikri jong ulamati fi hang ni fi lap ba ublay pen mi ne kadabar u angel jong blay ngani thui fi u wan ang ni bat ba ka white lam u mut ban peniap sendan ni balam lamar ba ulet. Dan gibreu bekli ngaki ang kumno pastor blay ong ang tay khot bar ho lek mentan daw lek pat khot bar ho arwang ka jimbitar blay gala melep rumut ban peniap dan ki bapaya ge jing nga kwa ngan ong fi hangi fi de snot ho ya ke ka bekan jaman sim fi puliang ni nda haba balam udan na ge tes ha ka bala terwa yu ba unio e ge jingpen gentio ba ka ba uang mo unio ba apa ne ge jat pendrio mo wa barokwe u bala mula ada na gajing pen syai baru pen bore u blay bon let bon syai u bon let ngamot benong baru blay no pa u balam bat ndau let u blay u bitar u balam pite balai namar kawai kedau na fi puli shirum imat shu wat ya imat shu wat yo angel gajing yu iba kan jamin sim kala kano u kadau yo in re balam yo i pen sngle rat ba umrat uyo i u prophet jong play yo issue ye gabagan jaman sim nda habo bom me kada blay play shintor jong kada ka kren ke kada ru yo issue tieng shu ngaban kren ke kada ngan ya ande balam tip shu uya nia sabat ke kada sabat ke mrat nga khwangan ong fi hang ne fin salap ye ga jinglang min sim na ga jingja habang nga kren chapang ga jingin tat ye ga jing terwa filap hang ne balay blay bitar yo balam ka daw ga day ba ulet te ulet ban ko ngo e ga jing ong jo play handai ka jing thmu jong ga do no jo ka jing yo i jo ngan kren bet ga ktin english ka motive jo u ka klem bet chu ba play kajing thmu jong adano jong u klembet ulet de ulet bo pa blend rega motive jong u kala day nakabenta ka spa kala day ban nakabenta ka buram briu ulalet namar kajing mentoy jong kajing im bakin jado jong u bat hangta nda habaga motive kambet show finio i kajing imat ru kaduna kajing matla jong ka bakin ja pertai kala matla umyo issue yu angel umyo issue ye kata kajing trega jong play umyo issue ye kata sngot show bo play pen kren daga kada uya nia do ba fila ile ran bo hiar ke kedan ba ke kada ba nia ba ke kada kata kada ke jing hikai yang iru ladang imla ia kaban priang le singan hikai gumni lada fimla ban kentai ke jing terwa ke ba wanna baman finlap kan pen kai ke jing mat la ke ba kan jamin sim but ngani to if fin hab ke jing bitar ke jong play but ngayu i hang ne ba balam wa ba ke jing bitar lada mdan ngani ke kada ngani to pi ula ya I know you play but ke kada ka ba keren ni prophet hai gini ki si teng teng ni poe ka ta jaka ba teng teng ki brio ki badana po jingi ki bangim ken kor kita ki long ka jingi dai ngi haba maki ki snot ho ga bagin jaman sim kene ka long ka jingi kai fi kini ki uni ding olep ru kuntan u ding dembor ru kuntan ni poe shi ni ding dembor fi uni ding dembor u kuntan kene ka jing kuntan bi belai nga keren kum ne namar kene ka ba don bor kata kata ni ki tin pim tip bala da fila ban kuntan i ka jing terwa ya ka jaka ka ba pin yo ban le ik ba halor ka bam de ke jong fila de fila ban kan ta ik jing pen shoy ke de ke ba khra pala ik jing im
ko jofi pikin mau jisu ke gospel ko jong Matius hagal nang ko sao ka Bible ko ngadien bulu dep charging it sao puski sao pumet ula tlot ula tengan setan wan ben tenju yu hagal khat be khandai u wat rai u shong lum bajrong baru pen I ko buram ko pertai baru terwai u jisu uji so ang kelai na nga membet men tenjo yu tribal play ba ping a kwang anong fi Ukraine ni uji so ang kelai na nga nama memdai men pa mani nga nama mani di tang yu play ba em fi hang ni ro uji so usha i jing trwa ba unyo i bora ka pertai bra we nama setan dong don ka bora ni ka pertai la khat yu us iem jong ka pertai fi dene ka daw nga kwang anong fi uji so la ba ni le pa sha ni ka jing trwa na ai ngo iblay ba jingi kai nau ni ding dembor nga snot na palat ba uni ding dembor hikai ngi ba udan ka bor ban kan tan kata kada ka mga kuangan ong ifiro agani ka por bangapan mafiko mu ding dembor tongin yo i ka bor bangin kan tan i ka jing terwa ka bamday u Gideon ula kan tan i ka jing terwa ulang nang sinshar u ding dembor ula kan tan piu jo tham ko an wan ra i ka ta ba kumba ulang Gideon i ka jing shisha ngila dai ban lang kumta u Gideon ulang kumu ding dembor ulang kumu ding olep fi kita kada ka point ka ningkong ka mga wanra man taga sngi kalaban slam ring kwang anang fi ka kada ka don kam tam ba pinung pudiang ka jintro shangan ong gumne don gibriu ki ba yo ka jintro ki ba baharo ndre ki ba I no pat ye ka ba khamba ha ka jim jonki ka ba ki don no play but day na ka daw ka taga spoiler ka ministry da ka ba khamba ha ye ka ba baha nga kwang anang fi la fi don ka borban kan pat fi ni I ka ba crowd na kwang an spini fi shedien ye ga jingi kai shusho ndre tongi ni pe sakaba ara ga ni por ka ega baja yo ding dumbor nda haba ki ni ding ki le trwa ka bin kong ula ban kintai balay kintai ka bible kong u ong gi ni tin tongi ni pule biang na ka khat ka khat ndri u ong ke ki ding ki le yo ding dumbor ki ong ale masin shar alor jingi nda pi pule na ka khat ka ba ma nga khat bi shifau nda pi pule ni khat ba khat wei u ong ne hen rei u ding dumbor ula ong ki hatongan e no mo yala ga jing tiang. Should I forsake my sweetness? Angktin English. Hatongan ino ia kajing tiang. But ngan net syong halor jong ket ban sensyarifi. Fi katakan ka ba uding number usngot ho ia laga jong value. Katakan ka ba uding number tangin ni kran choy gani uding number udan ka nega value udan ka nega dor udan ka ba uding alep dan ubaki ding wan gem dan ubaki we ki ding gem dan uding number udan ka jing tiang ka bening kong udan ka jing tiang so number udai batiang udan ka jong ka ties bat ngan kran ni gani ndiat ha gani ka por kadai ka kraw fi defin snau tho ba udeng dembor usnau tho ba udan uso ba uni uso jong u katis jong u gede kebatiang ba ia kata ka jing tiang jong u udah kenkor fi ngakwangan ong fi ngani gepor kabangan keli ngani gepor gede what is your taste kai katis kebafidan kai ka jing mat kebafidan kum kibriu nama udeng dembor utaw ia ka jing imjingi kum kibriu kibalang kum udeng dembor hatong idan gane ka value hato fidan gane ka jing hato pidan fi snow to ne ma pidan ke te sa ke jing pidan ke jing mat ke babang ke batiang hato ke brio hato ke yeng jang fi haba pidan ma pi yeng ki mat ne em ke jing tiang ne ki mat ye ke jing jau ye ke jing tang hato ke brio ki yo ine em fi ba pidan ke jing tiang teng fi ki tien jingi ki long ke jing tang lagi ni sni
Filetjing sen fi minat ke kamu blay fi ketlet ke kamu blay lese pi kren jing sen lese yo I fi hapaki haki jing sen lese ring kamera ko ring ingi ngkhwang anong fi lese ring video ko ring ingi pagi YouTube ba teng kalong ke ke besnosi banyu I bangi le jing sen ira ke Bible ba bangi ket ke kam ke jong blay ba bangi persang man pendap ke program balang reke brio ke pet ke jing em ko jingi bat ke mat ingi ke ktien jingi ning kong kedai ke bahaka jaka bakin mat ke betiang nangi ki mat tangi ke bejau bat ke betang ke balang ke jing tang ni ke jingi sentep ba ke ktien jingi kedai ke betang teng ke bangi penmi badai ni ke dau ding dembur wang hatongan ino ialah ke jong ke jing tiang. Shall I forsake my sweetness? Fi udeng number utip ela de udan ki so ki jing mat jang ki de betiang. Teng ki action jangi teng ki jing le jangi. Hatu ki long ki jing tiang ki brio ki beken do bangi hatu ki mat ki jing tiang ni long ne em ki jing ker khush ki brio. Fim tip barbar ki brio ki pet yangi wat na ki ktien ki bangi kran. Teng ipen mong ki brio de ki ktien ki kran serong ki kran ki ktien ki bamdai. Teng yo iden ki brio ki besikriu play ki bagi ktien jang ki de ka ba ngakwa nang fi. Tengin kamper khat ba habangi sikriu play ngila de ki ding dembur ki jong try. Angin pen mi ega betiang. Tengi kran na jing sangi Kedok ti brio ngi kren ben ngi wepe ki niam ngi kren persha i brio ngi kondam ngi bebon ngi ngakwa ngan ngi fi ai kata kamdei ke jing tia don ki brio ba ong nga ngasi kin ma bahai ngi brobor don we brio ba ong kum ni wang debe ben kren ngi jing shisha ta pastor fi ka jing shisha ka ba fi kren fi de fin tip yela ga jong ga authority ga pidan bayo ka jing em jong fi pat dan la ga jong ka jing tuna ya ka ba fi krem kot ban kren ni ga ta ka ba fi mut ban kren ni wai uang tau brio nga uang wadu jisuru kren bete ki farsi ong be pigi ba arsa na khamdam kindian nga ong o fimde jisu jisu long khonjo ble de long perfect udan jing duna kindiat ru bara bu ong ki be pigi ba arsa kren ni jing shisha udan bo na ma uang nga u belong ke jing shisha re teng ni la ding dang le ke ga bam dai ba teng ke jing em jing ga dang don ke jing long ka bam long ba teng ni kren pat ki we ki kien ki besne nga khwang nga ngi fi hatok ke sweetness hatok pi don ke jing tiang ba dai na ke daw tongin khampi ke na mag kien ke bangi kren nga khwang nga ngi fi gumni nga che snotanat danga kren chipang ke kien na ma da fi puli na ga bible u jacob ukren ke kien kaingan puli wang gumni wang igini ke kien u jacob da fi puli na ga lanang ka balai ke jong jacob finlap ukren nganam da puli jorong ngan puli tang dekhat bakhan anamar ukren u ding dembar wang ni hatau ding dembar ula ni em ko para bangi jongaban sei ki so alip lani u ding so wan ye ki so dembar ukren ni katai ka bu jotham u ukren lang u ding alip u ding dembar ba u so wan yo bangin se poya den ni so wan re abau jacob ukren ni wang hatau ding dembar ula ni em ye gaban ko para bangi jonga ban sei ki so alip hi gadan ka jinge per lani u ding so wan ye ki so dembar mdan Uang sekwik tini lu uang lemmi ka melu kamla ban penmi ia ka babang. Nama kata ka daun fi puli bahaya gini ka yang ni ketien ke jong play u Jacob ang ni Ukraine Jepang gini ketien uang ni da fi puli khat ka bakindai jong na ka balai uang daun ni hingi kan khuyo play u bukpa ba daun ni hingi tim no igi briu igi bala thau ka bakum ka duru play na ka jog shintor ka mi ka jingkil khuba ka jingtim kam dai ko para bange jonga yang ni eru ban langkunta hatu ko umpo liu na ka jo hi ka tliu ka penmi ka ka babang ba ka ba thang Fi hang ni fin lam ba uding tembur uba ujut ham ukren udan ke jingpen pau no play what sumut mangin siap puli kum ton rei la fi puli ba fin lam ba ke kren sipang uding tembur haba uding tembur kile terwai uba ulang siam usno tho ya la ke jong ke dor
Usnul tu ba naki priu bro ba wan show ding jo o but habaki mat you so jo ding dumber kim la klem yero you ding dumber habaula I so jo o ke jing tiang jo o gane ka ba kim la setia bar klem na yero nag ta daw kwang na fi what the salia tan ki priu ki kran kum no fi re ai ba ktien ga ba fi kran ma fi kan ga ba tiang ke ktien blay ga ba fi kran ga ba don bor ki priu ki laban ben fi ki priu ki laban kran laban pun bot na ma fi ki priu ki laban kran ga jat ba jat fi hende haba pi kran ktien ga job play ai ga nan jing pen sle ai ga ktien job play ga nega bedan ai ga bedan jing im ai ga ktien ga job play ga pi kran ga nega be change ga jing im ga bon ka ba wan ra ga jing tengan ni ga brio plan ga jing ka ba wan ra ga jing ker khu ga jaka ga gidan ga jing do jing ker khu ka ba wan ra ga jing ker man na ba gidu jing ker man ai ga ktien ga pi kran ga ndai ka ba pen sluri ki ba kin yen jot ban ya chmat ba play ba kin long ai ga jing im ga junkie ai bo play un pen mi igi so ba tiang laningan ong ni ai blay un pen mi ka ba tiang na ga jing im jong fi ba ki brio ha ba ki snap ye fi kinum yo snow ba fi ben ba fi kho ba fi pen ram hare kin yo snow ba fi wan ra pen ban ye ga jing im jong ki ba fi kla tiang ga ties jong ga tiang ga ba fi kren ka kla tiang fi pule gi shidi ki kolosai u ong bum ta wa sul pol ye ki brio ki ye ki brio pa kolosai fi te bu ong kum no ngan pule fi na ga bible ga na ga saw ga khat ga ban rio ong lo ong ai ba ga jing kren jong fi hala ga ski ga nang da ga ba jali jo bala pen tiang da kamlu ba pinyo tip kum no pide pinyo pen pai ktir we po we baro pim tip ba ke ktir jangi ka lang kum kamlu ka ba pen tiang fi day hang ne nga khwanga nang fi haba nga kran ne gane uding alip o ay uding dumbar wang ini kitin wang ngan ino mo ya la ka jong ka jing tiang bat ngan met ngan nong nong sen shar no ngan I gane ka ba kraw ba ngadan Fim tip la ka fidan ga jing tiang ga jing ki biu ki yo jing ga khuna ga jing im ga jofi what you sale ai ga ta what you ship ting ga ta la ka dan ar ngot lai ngot ki bo ben ni to fidan lai ngot song ngot ki biu ki kren per sha fi na khwa finum kren sneu wa de kiru what you I can meet ga sneu na ga sintur ga jofi ki biu ki le per sha fi ro ngai I ki priu chong play ha pa ga YouTube na nga pet kum to kum ki priu ki chong play ga khrau klem le jer tang na pet ki priu si ri ki khrau ngai I ki la lang ka jinker khu ki million ki priu pa ka pertei de ki million ki priu ki yo jinker khu right de fi pet ki to ki likes and dislike pin lap dan ni ki dislike ka to ga ni pewot but nga khwa ga ti fi ki pet ki dislike pet ki like na mar ki like barabar ki bo bon ga majority ka de ki million dan kan dia ki dislike na ka ta ga nga khwa ga na fi ya chikman what do you know ila ka jing kia what you la da dan ba kren psha fi mi no de ki tien ki sneu ngan ong fi ni ki por ka umpa leu come to me ka ju ko por ka mi shpang ko tiang shpang ko kang ngan ni tu fi ta kam de ko umpa leu ko belong natural ta ga de ko how he nga ko ngan ong fi ni ki por bu blay kwa nga ba fi ni yo jing kai no ni ding dam larangan keren ngani tu fi nganom la kut ru numar kidege bas ngotan nat gani nga kat banganang puli gani nga kli la ka jong ka jingem what is your taste hato ka ega jing mat jong nga sngo ko mo blay kli nga wang ka ega jing mat na ka jingem jong ni ko nga yeng dan gi brege ba jing mat jong ki chapar ka tiang ba yeng par ka thang ro taru dai so dan bodo bi ba ma yeng ru tiang yi chabaru tiang yi fi ba ma Israel ron tiang yi fi ba ma shani shalom ron tiang yi na ta daw tang inum change tang ki we pi tiang wa ki we pi tang palat te taru de ba bakla na ta daw nga kwa nga nong fi ni ko por u ding dum baro hikai ngi ni ka pen ko wang hatongan I no ila ga jing tiang nga sngat nat palat ti ka tiang hatongan I no ila ga jing tiang da pet ba ila di change met ay sini ay gani nga kren kan pen per khat fi pen kalai la ka jong ka jingem kren tangi ke ek betay ye gi be yos no ang bible kren tangi ke ek ban ra ka jingker khu ay ki briu gi be kendo ba fi gi no yo I fi ba fi kren tin si tin sang ba fi kren ki tin gi ba mong pen mong tin sarong tin mek ki ar kita bat ka babut nang ta ong ding dem ber khna malum islam tangi ne puli biang yu ni ding dem ber ngas ngot na palat yu ni jutam nanot banong ni briu yo e jing ai no blay ba de ne ka daw sala ban kren ne
Naman dah bang meditate gini ngong try gini crowd. Pipuli yu ding dumber uang ni hatongan ino moy lagi jing tiang berkaba aruang bat ialah uso babaha. Oh ko basu bang kata. Hatongan ino lagi jong jing tiang ketias ngatip. Bat kaba aruang hatongan ino ialah kiso babaha. Good fruits. Fi gini kiso babaha. Kidai kiba uding dumber usngoto. Banya ka bang paunam, banya ka bang alit syong jrong jong ket. Ban syong jaka ka bang amday. Banya ka bang yo ay ka buram pertay buram brio. Bat bang yo nong hagado. Ngadang ken kor ki so babaha ki bang adon hagi Ki so babaha fi ki dei ki so ki bakraw pala. Nasi da pipuli ga Bible u blay haba pung yingi jet yingi kum ki diang. Wang nga gospel dong Yohanes kal nong ba khatsan da pipuli wang nga la jet fi fi mishim la jet nga la jet fi bat nga la pung fi ba fin yo yai le bat say so bat ba ki so jong fi kin long ki ba penan buram nga halagisni ngan pen fi kin dia de gani ka ki so ba fi na puli na ga Bible Ublay Ukraine ki so ba lesi wa apostol Paul Ukraine gani Ukraine ga shiti shi ki Galtia u ang gini ki kiter Ukraine ki so jong ben se kini ki so ba fi ki ba ngam fi ngi de ben pen mi ga jingem fi de puli ki so ba wang kom ne singa ba wang ngan puli na ga shiti shi ki Galtia nang san bro fi tip gini wang hagad khal ba on ray u so jong ben se mulang ga jing it ki jing man ga jing so jing sha islam ga jing lesbon ga jing ba ga jing ya ne ga jing jam not ga border di fi na puli ngani Ukraine ki so gi ba mi ga jing em ga jing Ukraine ki so Ukraine u dia lesi na ngan Ukraine ngani ngatan si bon ki na mar ngala ju Ukraine ngani la bon snap fi jiu in em ba yo so tongan ainu ksagum ne lada fi thong so nyam tra hayeng jo fi haplau mar hang ne shilong nga cha yo I begidan ki yeng ki ba mi so nyam tra nda ula mi uso nyam tra nda ula stem ula itanat ba ngani thui fi pimji yo I ba uso nyam tra u ba mi ki so la jang u dieng fi jubam so u dieng fi u mi so u itanat ki briu ki wan ken ki wei ki ken mdei tu dieng babam Shubu ako ay singi fi mut man kait so na dieng bu pitong wang bay hey ni de dieng jonga nga kini di so jonga piwat kata nga ni tu fi ning last tang dieng so ki balang ta re dieng yu balang naturally bu mi so I fini I habu mi I dala I ki wan ki brio fi kata de nga kwa nga ong fi halor kata nga rim nga ong fi ki so baba nga kwa nga ong fi u blay kwa ya ka ay ka bangipan mi bagalang jimin to yangi kada man ka jingkar khuyi ki wai u ding dam bro pen mi so bagalang ka jingkar khuyi ki wai ai ki so ki ba mi na ka jing em jofi kin de ki balang ka blessing ki wai ai ka lang ka jimin to ki himo blay ai ka jimin to ki wai u ju dam ma bagi brio ki shim na ka jing em jofi ai fin ka jingkar khu ai fin mi so ai fin so ba malang singi bagi brio nang jingkar khu nga sha yo I ki brio bagi sngot na panang ka jing wit I ki brio dan gibe yo ban le bahagi de sung tunat ban pen kotet ban pen jen jar shwai ge ban le bahagi brio ngaset sngal ngo ban gi brio ban sngal tunat ke kata fitra ya po ge government fi de gi bidan po ge authority fi la ban le bahagi gi brio tang tang fi sung tunat ban pen jen jar ban ti si gi brio ban pen kotet pi de sngon pi de do pi de yo tia sok no le to na kwang ni thui pi pim de ding dumber pi la pen de ding ayu de ngam tip na mar ba kamlong ta us ding dumber open mi igi so babha Afi no jingir khui brio. Ma Bible kong kita probab kong what like kang na ki brio haba kada na go bor jong fiban le bahai ki wali kang kita. Haba kada na go bor jong kti ki jong fi. Fi teng ni snow benot ban ai ki brio ki so ki bumi. Udi jubam den an ong fi udi jubam. De fi ang toro gen sti de fi kay gen sti gen habi.
mau tu dia umbam. Udiang hi udah ubapan mi so malaka ayom. Bagi beriu kini okhet berulang jing mentoi ki bai. Ngakwa ga jing em jofi haba ong ki so baba kamot ki pindai ki basai so ki balong ka jing kar khu shiki bai bagi beriu. Fi ngan pen i fi na uniu ding dembor ba u uniu ding dembor wang hato ngan i no e lagi jong ki so baba kamot nu beriu uniu ding usai so. Fi ya haba fi say so ga krane ga fruitfulness ye ga jing say so nga kwa ngan pen i fi kin diat na ga bible yo nu ding dem bor nga sno ngo ba jisu krane nu ding dem bor ye ga jing say so wan ra ye ga farshi ha ga ga pon ngan puli ga gospel ga jong lucas ga la nong ka ba khat lai fin da puli ga la nong ka ba khat lai fin lap na ga khot ga ban ri wong ne ula krane ga farshi wong we bri u don ding dem bor yo bla tonga ga bri so jong bat ula wan wat so no bat sheme e ula ong no sumar bri so akmi ini laisnem ngam mat so no ding dumber ngam shim setia cat no you balai penana you kendo no sumar bri so wang ula angku try I usaha kini snem ru tat ndangan ti saudong ungan ice boru ladau sei so te bahan relum kum tamen saket no you kini gede parchi ke jong jisu kuran no ding dumber na mau ding dumber de bumi so malaka ayo ukuran daga farshi wang ngalawan wat so no ding dumber mentalais na mga shim sei so but wong ket no fi ublay berboro kwa eu ding dem borbo deban mi so halaka ayo but la da mi so un ket no you ay mo ublay bu don unang sumar briso ubo ang up kani ka kren ki nong duai kani ka kren you Jesus Christ be side nam ta jungi ba wat la ngim say so unyele hi ka banya lamingi haga jaka ka bangi deban say so ndrei pi habang kren ki so ki ba mi now ding dem bor kren ki jing shakri play bangi day ban say so aga jing shakri play ni day ban say so fi pule ke tu ko ke jingja ka bo jisu ukren ha ga gospel ga jong marcus kan ga bakhat we fi kan ma tu khat ga bakhat arbo tngan ulei wat so hang ne po bethania ga bible ka ong la sngu tngan ulei wat so no ding dum mo yu ibula mi sla ndre ndan so dembor ba abo mi yu tim dan gibre ba kli nga yong kumnu pastor haba 4 day ka po so dembor jisu lei wat so but habam dan so pat utim fika ibu jisu le pidibin so tho kanega pen kinkli igi sunrana to por ndrai jisu kan hikai igi jinga ko ran hikai ru na new ding dambor haba ule watso umlap na ding dambor kampat deiru ko por so dambor ngakwa ngan yalame fishu ka bakan chamen se haba ublay ula thongi ngi kom ki ding dambor haga jing pen em go jaw ukwa ba mga mafi bangiday mi so malagasni pinum up manadan ayom haga jing lang mansiyo pihap ban mi so bet malagasni nga ngani ay kren bet yini ktin ga jong play malagasni namanga kwa ngan say so malagasni namar ndahabaw try one unum la ban ong pinum la ban jubab yu try ban try me wana ka pol ban pat mi sawana ka pol ban la mi ujisu unum le kumta unwana ga no ka por fin hap ban mi so bet haga jingem lum kumta on cat on tim tangkat tangan pen i fin rai tangini pet ini ka por fi kawai ka bangayo inang ni kadai balai ba uding olep ru ula ban kentai but balai ba uding dembor ru kentai ini ka jing terwak ia ka position ka bakamalor ka daw ba kitip ila ka jong ka value ila ka jong ka dor nga kwak an ongi figa ni ka ktien what ju sharpen shoy daki aka ki babaha ban spoil no ya kabakamba kabo bleu labu jingem jofi kendiat ngan kran ne kane dan ki brio ki bangayo I ha jing shekri ki bo bleu labu ki kum ki nong yalam I jing ruai ki da dan jing ai ki bakarpang bat nda haba ki yang maki ga da dan jing e per re ngayo I ne gwai ba dan ki brio ki ba wanra no da ko wepat ba kita ga dai ki ba terwai ki
Ya ke bikin long pastor no. Keren baik direct. Lani bikin long try full time no bakin long temen basan nagin long rang ba balang no nagin yele no ni kita ibat nang tade ki kenria no ya kata ke originality ke jingkot ke jong play ke balang original ka bo play la tap ki ke bokot no bikin ruai bikin money ruai ki weng no nang tabat ki le pastor ki le temen basan no bar hang ta ka poi ha ke jaka ke be dan ki briu ki bo play la bo ki bikin nong ya la ki bahaba ki yalap maki ka patega kinyo priu ki kalaba mot ki phai jo trai andre habala trwa no iki daga leadership ya ka bakin shim no iki wep ki kirtan ki ibang ya ki kirtan ber ki i no ya ka jaka ka bo play bo ber ka ta ka de ka spoil ya ka bo patam ka chinya da perkhat bahaya gane ka ngakren namar ngakren ni ka e ka ya lenti fi ni dan ki gift ni dan ki ministry ki bo play la ai ngakren ni ka e ka ya lenti ngatip kat no snem ngayang haga worship bat kat no snem blay kun tiwingi haga bangan krenek tin ka job lenak ta daw nga krene fi daka e ka bangan snto what do shift la daw blay klem shift what do kendria la daw blay klem pen kendria efi what ibang ya ki jing shikri ki bkham shalor la da fi klem pas fi klem lok faithful ya ki e ka bo blay bo efi minta but ay ngo blay ba no ding olip no ding dumbur nila yo e ka jing ka e ka bakraw kila reject bat kila tip ila gejong ki jingdan ke begidan bat kila pura me kita ke begidan kila kentai bat fiyo i kene galang ke jingi kai ke bekrau pala to blain ke khui fi meta sngi naw ne ding dimbar bang la kren shangi ne poiso ding wan bangin se poiso ki ding sha an ring nget kene galang ke jing ke khui fi to blain ke khui fi shigentin shai ke bangan pun kut nan chipin ken ma fi ba ngalajan poi menta ngala poiso ka voice ke bakandai pupra bat ngala jan po isya sispa bat pikin mau ngala ong ba nga perkhat lagi ni gisni ba yo kala bun palat yang akam dan problem dengan keren malang sngin rai yo kala bun palat yo fiklem la dan ki ba ajing mot bangan puot sisngi dan ki ba ajing mot bangan sange sita yo arngot kita gibriu arngot na langot hendrai majority kat ka ba ngayo phone ngayo ka message ne nga mo kat ki ba itu yang kiba phone malag sngi nadu man si sngi adu manin kiba ajing mot yang kadai ki kwa hi bangan ya peteng ban hi kai tinga kwa ngan up sa hadu kan adap si spa ya ka jing ajing mot jong ki wepat ki bampat ajing mot kumno fi ajing mot namar kani kan rap nga bangan sngo tho ban sngap kat no ka majority bat kandiat kat no kadon tang kandiat ki ba ai ka ka jing mot ten dai nakaliang junga kwa ngani thu ifi bangam dan jing e ban krenek tin ki chom play mala sngi namar ka dai ki jing ai ka no play to play un kur khui fi ga ni ko por nga kwa bangan duai fi halo junga ni ki jing hikai ku try ha ga ni ko por nga ai shame ka buram kat no me yo i banga da sngo ba ha banga yo ban hikai yang ni ka tin ka jame ka lo ka jing ka men try namar kat banga nang bet yo no sumbai katanga yo iba menang ayanga iki betumai bat ngadang yo iru bakalong ko jingker khu yanga training ko bakalong ko jingker khu igi babon a blenga tuai bagani ko jingi kai nakini ki ding kalong ko jingker khu baki priukin tip ya ke eiga baki don baki wai kim don bari ke eiga baki kim don ki wai ki don bat bangin bura me kata ken try bangin shakri de ga bangia at lang laningi contribute lang haga met ko jame bakan long ko ba itanat bat baga kam ko jame kan ya chikmat bat ba on penan buram ka keteng ko jame try ni ailut jame ko buram haga keteng ko jong chisu ni tuai amen doble ko khu fi ko bless you